Khor kapati CTV. Kabul, ka machine ka balas snacker pang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Bos, gini-gini kena pun mas no. Ang pambelan patloy kamut meladi klawat. Banut penun kami ka. Madai bandon ke musim senram. Kay kaba wanja ya kalut kadai ke jinja kaba dimla man mam. Madai ban hias kin ada kam kamar mas no. Habau set kelai kasno. Kakerteng jonga kadai me bada care basaimat bad ngashong sa ha mau pram Kerteng Jeremy Kongji. Kakerteng jonga kadai dapi bahon Shaphang te ngasa haranja Stop the gun. Hakani ka jaka jeni ibri jingi kumjong dasan campaign ki we. Ki ong ba melak ben penduk jan. But kani ka character ka bang play ni kadi jong dasan kani ka film Khor. But ka Khor kadi ka film ka ba crunch phang kani ka illegal production ka distribution jong ka moonshine liquor kata kadi ka Khor li. Ha ka film Khor along with but I Shongdor thaba but I just long bet ya long kum ki protagonist jong kani ka film. But ka character jong apat kum udasan nga portray kam UWU smuggler uba supply kini bootlegger ba supply kini ki kya lia kabenta kabangayo lad bansim benta kani ka film kadai kum banker mo lani branch manager te hakani ka film nga yo ban ak benta kum banker hi ba hadian isa ibalong ru kum tech hacker mo kani kalong ka it is a kind of a breakthrough mo after taking a long break te jisha kani ka film Khor ka bangayo la na I ba kani hi kadai ka film ka basaw te but ho nga so comment si kadai ba I jet yang akum ita I way ni ki character kan bangandon bentalang bat kani ka film ka jong kan kadi scene ba ningkong nga bangan ag kani ka movie kajing stana jonga kalong ba actually long nadu ben syahi nga la stunat bahama ban like nom kalong kum ka hobby asya snat ban ag tang balong ngam jiyo por de mentapre ba education ru I mean long ngala jandap te ngala kham yo por khendiat te kendo se iba keni ru and yeah it was a great experience how ban kendo new people and also like to learn so much more and especially like new things kajing story kalong ba I director jongi ba keni bun scene ikta ba kini ki ya ka subject ka balong based on reality te kani ka film Khor jongi ru ka don bona kita ki elements ki ba kta ya ka social malice ka way kalong ka unemployment job insecurities ka overcrowding population ka poverty corruption but ka jing loss jong ka spiritual bliss kalong ka jing loss jong ka moral value ka jing long du na ka jing blay na kamansim Kaya kinbit ni nga. Yang ala kam tak ni kam bergetip kuno ban sedang ru. kakam ka bangat rehi kadai long hikai de kani kakam ak film pat kalong kum ka way ni ki hobby long ki banga sutenat bangan le te kat bangayo lad hi long ngayale bete bangan be kani ru nama bale kalong ka way ki passion ke jong hoy ngadang puli ngadang pursuing law menta te next year ngaladap for me nga nadu man siya long ngam just not ban le bitang ka way ban I mean ban focus by only on one particular thing kan
nga siya sunat lut ban le what to say multitasking, and also I don't know why pade long ngam sunat ban le tang ka way ka kamte, and also acting it's like a passion to me, and like studying kata ka yad ka way te kom tahi Ka Khor kum kawai ka title kalong very deeply rooted ho bakani ka concept jong ka film hi barok kawai kadai kani ka impulsive ka jinglong pen ireng jong kini ki character hi hakani ka film nang tade ka situation ka ba ki jong ka imlang salang jong ki ka balong kalalong ha ka Khor pa kaya but nang tade kawai ka fact baki supply ya ka kiat li hi ka compens chem shu ya kata ka title jungi Khor ngamtit like I don't know about others but like mga like personal opinion jong akin, I feel like it is not easy at all. It takes a lot of hard work and also like confidence shu ka way hi ba kini ki like ki actors juni mo ki haban le actually ki haban long very nganong kom no ki hap tristom ti hap tristom ba kam de ka kam man ong ba office one fishu up fila ayu ting fi haban dan fi haban shoot steng met ne min step ne long kom tate ka ting fi do tia ting fi do ka kam la diru long kata ken fi haban tristom kani hi long bangan manage dai kakam ak film kam de ka basuk ma ya kata kum bela ong ne ba hi kam de basuk phi habban nang kumno bandon hagatu ka character phi habban kan ma ki lines phi habban practice you have to be into that character and plus nga hab prepare like a jong like you know daily routine ma te it's not an easy task ma tang balong I try to manage and thankfully nga ya kan do but kini ki baya para baya aklang and then nang ta iba kaniru kami director long isung thu kanya kakam ka banga ngatray but I chance kanya nga long bangan manage hapdeng jong kakam ka banga len but hapdeng kani kakam ak film kan te all thanks to him kan but yakini baro ki baya ak film lang but nga baya don rengkat lang but nga kan long bakia support kanya nga ro ka experience te na kitu ki banga ju ang menshwa shulong dang tu mo dang khna te shulet to Shaphang lada shong ayang la continue with my studies and everything and then kani pa kala long ka la pair ba experience jonga I can like personally ngasngo ba kala pair kala kham long kieu te na kitu ki banga ju yolat menshwa but ngastanat long kat ba ngadang yolat long kat ba ngadang le ikisin ki jonga long ngasngo ba yala diru ngalak ham long develop khindiat nakaba ngaju le menshwa ngalak nang ham long nang ham kieu kan khindiat long kita ki hakani kaliang kam ak film kan te yaktai ka dei ka way ka ba long ngastanat ba because kum mga growing up I was always that kid ma balong very introvert and balong le ran bit ba even though ngastanat ban agru ngashit ag bitang hakamra la di tang hayet banong man le akmat kibri umnot re te tang ba hakani ka menta bangayo akani ka lat pare ban ag kani ka movie pare te long I get to like build my confidence khindiat te and also halong kumno I get to come out of that comfort zone, come out of that bubble ken bangayo te and also ayo ban learn shibon ba ki ba kumno banga haban like improve yala diru and at the same time long but kanika in the movie industry okay but sa kaway long ka experience ha kanika kam ak film nei long I feel like personally nei kalong ba I get a chance to meet with different personalities and that is what we like most you get to play different roles, different character and also like you know you get to feel and understand that character te Kanjanjar ban samling batang ba man kilinti ki don laki weak spot. Kumno meno bang shine katamit. Nai pa pata jung tashan.
Actually hakani ka film khor te ngam da don bentat han actually tang balong tang batang ha itu ikhniat sni bangale shooting but ngas thu te ba I'm feeling at home like marsen like hang to long ngas thu long la ya kendu baki para baya aklang kummi ba and all and we get together well long marsen ya kendu hi long ngia practice ki parts le jong bangi dei ban le and we get together so well ya kata. So that was the fun memories that we had, especially me and Meba kan. Motive jonga like in terms of movies, I feel like ngan nang yai beteng hi. We'll see where it goes. But from my side, I will like make sure bang nang trishtom kambha and nang kam improve bhai la diru long kumta ken bangan kam long kambyang ken. Kathong jonga nang ni shmat te kalong ba kumta hi katbang adang yo late ngan nang ye le hi ban trishitom ba khnang ba ngandon hakani ka feel kay ngandon ren katlang hakani ka feel nama ba kumta katba nang ya kisngi ma katbang adang don hakani ka feel am ngasno ba ngadang kawan te katu kajing stanat hangaru but nga try ro bangan nang la banle lani ban trishitom bat ban nang la banle khambha shu kay nang ne shakham kay Jing stunat ba jonga banshim mentalang ba kini ki character kani ka film khor kalong ba iba keni hi ilong very particular namta ki character arrangement jong i bat ka casting jong i te ka bang stunat ka kadi ka bijit ki balong ki balong sharp ki balaban dangi ay ki khandiat ka term but ki laban expand ya ka da ka jingmot jong ki te the good thing about our actors is ba kilong sharp Kawai bang aku aban ong nabenta kini ki young generation mo lada ki don hi kata talent lani ka sap mo hakani ka kam film kabhaya ki bakin bo sharod ya ka jingle ran but come forward like try at least mo yele ban sedang shone ibarat then kin salaban kyo and then they'll get over their fears and their shyness and whatever mo so that is one thing ken long bangangas mo kumba i dafiru kumta hilong barok hilong majority mangi kibrio ngi tap da ka jingle ran ken teng kibrio just because baki le ran katu kasap baki danru kalong le no ite tangba lada de baki ki kwa shisha ban long I mean like kidan sap shisha baki kwa shisha ban le hakan bandan hakan no ga feel ru I feel like practice like kumba kishi ong no practice makes a man perfect. Like it doesn't matter if you done talent na film done talent ru tang bala da fi practice but every day yala dia hapok kamera jong fi ba fi done ru long suki kayarap ba fin gain that confidence and like fin sa la padet ken long ban le ke ka ba fi kwa ban le and sa kawai ru ngom ban ong ba would you pay attention ye kini ki haters especially kum social media mo mentala da dan ba kwa ban sedang YouTube channel dan dan ba kwa ban sedang like you know want to be an influencer or anything teki sedang ban upload a video kibrio kin anong kum no majority kibrio am kin bon bet ki banum support ki ban pass hate comments ki ban kren ki kitian lai pujai teng am kalong hadu ba kakta ya ka mental health jongi ru ta long teng men me dengi tiaru ngim ngidu tiado du dem mo habang ni kan masa kitu kitian bakran kitu kibrio ha internet tangba wala kataru long ngim de ban ailat kitu te long bakin to take over us ken long ngide ban bu kitu sharot focus bet on what you're doing but ka kumta hifin sa like boy shaka thong ken and listen to your heart kade listen to your heart Pia kin bit ni nga yang ala kam tak ni kam bertip kuno ban sedang ru Sejak set, sejak kisah. Jingkynrei ban samling batang ba man kilinti kidan laki weak spot. Kani ka film khor jongi shan hi kan sa release na po Galleria Cinema Hall uni hi usnam te subah se one page nakaliang jongi te like from the both from of the both us. of us long shika tang ya phi ki pat ba long ba kin support ken mo long ya ka ni ka movie and
No. One ban kan belum ban support khnang yang ni kham tam ngi lei kum tam dang long thamai ha kani ka liang and then ni kerpat ipi kipat ba ro ba phenya wan ban ya pet ya kani ka film ka ban spenlachen ha Angeli Galeria ma te shen hin sa pelan no te ngau ba pi kipat ba ro som ha wan pet and pin sayo ihi kumno bakalong the entire movie and you'll have fun. Kada ya, you'll have fun. Yeah. Bos, gini-gini kena pungsi mas no. Ang pambelang patloy kamut meladi klawai. Banut penun kami ka. Madai bandon ke musim senram. Kay ka ba wanja ya kalut kadai ke jinja ka ba limla man mam. Madiban herskin na dakakam kamar masnang. Habaw shaklay kasnang. Ha kadai ka jaka jeng ibri jengi kum jong dasam campaign ki wei. Ki ong ba mla ban penduk jan. Yakin bit ni nga. Yang ala kam tak ni kam bergetip. Kuno ban sedang ru. Cik Jakshat, cik Jakshat kisah. Kancinjar ban samling batang ba. Man kilinti ki don laki weak spot. Kumno meno bangun shne kata met. Ngai pa pata jom tashan. Tôi là chính em mừng nè, thì bậc thị năm nay đây lại sinh vào nè, con cực sung.